jop don burom ka Argentina ïa ka Croatia da 3 la 0. Ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha haduh katta katta. Ha ka minit kaba 34 la ïoh ban thep nyngkong da u Lionel Messi da kaba shoot penalty. Bad ïa ka minit kaba 2 pat la ïoh ban thep da u Alvarez. Bad hadien katto katne por ka Croatia ka la ïakhun tyngeh ha ka kla step kaba nyngkong, hynrei kam shym la ïoh ban pynkhih ïa ka jar. Te ha kaba kut jong ka kla step ka jingïalehkai ka long hapdeng ka ri Argentina bad ka Croatia ka la shu kut noh da 2 la 0 kor. Hadien ba la kut noh jong ka kla step, ka ri Croatia ka la leh katba lah ban pynphai ka kor ka jong ka, hynrei kam shym la lah satia ban pynurlong. Kumta ki la don katto katne ka kabu, hynrei kam lah ban long kumta. Bad dei lyngba ha ka minit kaba 64 u Alvarez u la ïoh ban pynkhih biang ïa ka kor kaba lai jong ka ri Argentina. Hadien kane ka kor kaba lai ka la pynlong syndon ïa ka ri Argentina ban poi sha ka final. Kumta ka jingïalehkai ka long shisha kaba itynnad bad kaba da ïahun shisha ban peit haduh katta katta, ha kaba ka ri Argentina ka la lah ban pynliem noh ïa Croatia da 3 la 0 kor. Kumta ka jingïalehkai bha jong u Lionel Messi ryngkat bad ka team jong u lehse kan pynurlong shisha ïa ka jingthrang jong ki paidbah bad ki nongkyrshan ki jong u ba kin poi syndon sha ka thong jong ka jingjop ha une u snem 2022 kaba long hapoh Qatar. Te tang kane hi ka video, khublei shibun, ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video, khublei shibun.